ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santeli gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 1000 ar pusau uba polling do uba lalong menteri ka Sorkar jela uba khmi Agatha social welfare ha ka khandai trek unai lur ajab saw ulong ba ka jingsem rai jong ka Sorkar jela ban Thung ye ka MP barem jong ka tura ka Agatha ke Sangma kum ka chairperson bathma jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Right kalong hadien bala bisar sanibha ha ka jingkran bekila pathai gubor uba pol ulong ba ki jingkno kindon bet lada ka Sorkar ka Thung da ki weru bat pensan ru ba ka Sorkar kala Tyrwa bat ban ithu ye ki brio ki ban shimti ye kani ka shuki hanrei namar ba kila kanta kumta kala khamshim por ban pendep ye ka jingthung kam hapo ka commission bat khadu yawai la shimrai ban Thung ye ka Agatha Sangma kum ka chairperson bathmai ya ka bala menjuru da ka kanhun menteri ka Sorkar jela. We had already approached and identified an individual whom we had recommended as chairperson of the Child Rights Commission. Ultimately, that particular individual declined the offer. So it took more time than was necessary. And I think on Saturday last, when we had met as a cabinet, the name of Ms. Agatha Sangma was proposed. This was after we have done due diligence on the matter, considering her experience in Parliament, considering her educational qualification, and also considering the fact that she has had long innings in public service. So those were major points that would stand to validate her being there as chairperson.